Paralok sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ïa ka YouTube channel jong nga. Te mynta ka sngi dang ïaid shane. Te sa peit ei ngin kynduh ha lynti. Bad une u guy ba kham hero. Peit ka jaka ba itynnad sha hi. Yo. Ong kaei ka wan ong bro. Oh. Hai. Like nya le ya. Tip sa. Like. Like, like. La slem kham ïaid shuh. La sngew thait kita ka met. Ni. Leh kumno. Tang ba kwah pat da phi ban mih man ka sngi ta ka daw shuh leh la kumne. Ka don jingduna wat sngew ei mo. Peit ka lynti ba wan nangtei. Sha tei. Sui. Adi. La thait sha phi ban ïaid. Bym ju mlien shuh. Mo, da lait mo heh tu. Ka leh ka mun ka. Oh, sha mo. Ka dei ba nang shu leh nang mynta mynta shu kitei. Oh, la kyndit shisha phi. Tang ba ngim lap shuh namar ba ka don kawei ka. Nai phi na ïathuh shuh. Kein noh. Ya, ya, kar, ya, ya, kar. Iya, ma. Kar. Hoi, hoi, hoi. Ya, kar. Oh. Ni. Thait kata ka blocks kata. Hynrei katba dang blocks dang leh kane, hynrei la ïoh lap pynban ïa kane kawei ka kali kaba la ïa tynrah nadien, la tynrah da kawei ka kali kaba kit umphniang jong ka L, nom to? LPG. LPG jong ka ïu. Ka la tynrah nadien bad ka la ïaid lyngba shane, pynban khlem lap shuh. Te nga mut ban leh ka vlog na bynta ban shu pyni ki jaka ban ïaid shai shai, hynrei kynduh noh kum ïa kane ka jingjia. Te nga la shu ap mynta kane. Hynrei ka long kam lei lei pat namar ka kam don pat ka jingmynsaw. Sngew ainguh ïa U Blei ba la pynlait ïa kine ki jingjia ba sniew. Hynrei ka kali te tharai kam long shuh namar ba la leit hi nadien kam long shuh tharai da namar kine ki ayu shadien ruh ki la lait lut baroh khoit. Bad kane ka jaka ka dei hapoh hajan Bethany, Pahamsyiem, Nongpoh. Te ngeit ba ym don shibun, hynrei kum ki tang kine hi khlem don re ban ong shibun ki ktien mynta ka sngi. Ngeit ba. Paralok, sngewsih pat mynta ka sngi katba nga dang mut ban leh ka vlog sandei. Hynrei ngi kynduh pynban ïa ka don katu kawei ka kali kaba la jia accident noh tu. Te wat sngew ei ba shu pynkut noh tang hangne ka video. Namar ym ïoh ban leh bha, ngi la shu ïa peit kai tang hangtu shipang. Namar tang ba don bok pat bym don re ba kan jia kaei kaei ka jingsaw. Te nga ngeit ba ngan sa leh biang ha kawei ka por. Sa ïakynduh pat paralok. Bye bye.